Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Nakakubor bala plat pat ba daw Shillong Mail. Hagabi day baga jing sedang ban pau ke jing Or-Pait bat ke Shillong Shadauki project kabadai hagi benta jong ka lenti yat kejat kabadan kam haneng ke jingking sherpi kabahap haka package 1. La yo Jingtei baka NHIDCL bat ke sarkar jalla kila sedang ban shimkhia. Habayo Jingtei baka dan ke jing shimkhia halor gane kala penlong ya ka kenhon Shillong Mail ban wat Jingtei bat habalet wat Jingtei na ka office NHIDCL shim ladan batre ban kran Henry Kisuong baya ka khubor ka balam mi ngiladap ban le ai bat ban pentip ru baka daw ka day namar ka jing Ïeng ki kali he ha ka tay ka benta ka bala pensenjor ya ka tay ka jakayat ka jan Hakawi ka liang na kajingwa Jingtei na katulong kubor kibiya day na ki officer ka NHIDCL laong bana ka liang ka NHIDCL hadin ka jingyo ya ki jing Or-Pait kala Bthah ya ki kontraktor ki bapentray ya katay ka surok ban Shna ya ki metal beam crash barrier hasilanter katay ka surok knang baki kali kinom yo su ya kalat ban Ïeng bat ka ni ka day katkum ka jing Bthah jong ka MORTH bat IRC ha India knang ban khanglat ya ki kali he ban Ïeng hakum kitay ki jaka Laong ru bahadin katay ka jingja ki bapentray ya katay ka surok kila penbha mar ya ki benta ki bla Or-Pait da ka bathe biang da ka do bilat. Hakaway ka liang ki telong kubor kila ya ru bakila dan ki benta ha katay ka surok ki bla sedang ban hiar sepo bad ya kani ka kamru an sedang ban tray no hadin ka ayom liur. Halor ka kubor ka bala penmi la yo Jingtei bawat ka sarkar jalaru kala shimkhia namar kala dan ka jing Bthah na ki bor ban jurib ya katay ka Jingtei bat ban penti kena baka NHIDCL kadai ban marmat mardor. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya